kajela jongi kal shongshit baha haswa kini ki election bat menta kani ka kentiru kalas dang shit baha ha kaba kipat ba kipadon syakanu kuno kaliang kimi shirhem tina kaliang ka jonga pan ngamla bangan ai kecing kesyan ya idok tonong lat namar idok tonong lat idei ba wanna kane ka parti jong ka NPP tilada ijom tu enumla ban le yang the parlimen in karan betek tang ka ong kane sarkar bali bayong bat yei ba pala lele lakatas nem iladon ha kane ka kam jong i kumu MP imsim palakran ya kita kimat jong kata ka jingte marau ka jela ka jongi bat kita ki border issues ru ki ong bangi yo I la yo sngo ba kita ki nong mi khmat kita ki bahe bahan ki lawan chata sha ki khaput henry om shim dan bakran ya kane kamat kabate ka dau ba jong ka hydel project jong umyam de na kaliang ka jong apat ka bangadon jingkermen hi deitang iba biban iba na ka UDP iba ngala ban ai ka jingkersyan namar ba lada imi ma I hang thiak parliament in wat ya kita ki kam ki barat ba ki jong ka sarkar ka bakala bu re ha kita kisan pusaus nem ha ka ba ka sarkar kam ju pensyai yang ki pat ba balai ka jela jongi kalat emrau hadu menta balai ka jela jongi kaduk hadu menta balai baki akaran ya ka ILP hendai kam dan kata ka ILP kam dan jingmot ka ILP bakan wan hakari ka jongi namar ngi ki pat baru ki ba om ai jing shania jing kesyan ya kata ka ILP namar ngi ki batrai ya kam ka badan kini ki guest house ru lada ki priu ki bamut bansa tang san ngi ki sa house ngi kat nungi nang mantoi bat ba itu ki bade ki marba mardi ru ki badan shadu shi tourist spot ru bat kinu ki kali kamai ru ki la ba ken yo kam yo jam na kini ki banang sa aslam namar kitu ki basuan sisi asni lele ki labuk laki kali lajong ki labuk nang thena asam kem ai je mentoi issue yangi timut kate kata ka ILP ka ba ni habban pensyai la kata ka ILP kade ka banon ra je mentoi yangi ne kanwan penduk je mentoi yangi bat nang tapat bat kita ki bayadai bat ka ILP kita ki bapan ka ILP le ki ba so phla bahan namar ba kitu ki dakhar ki ba ki ju ha le pen phai no baki wan kham kwat kham sla ndra ki de kitu ki ju ki ba nga jutip nga judan kita ki nong trei ki ba ki ong phi pan ki kwat ki sla mangala yu to kwat sla ong ulai kerang khasi sha ju tau bangladeshi ubaya sa hang tai ha jalu para ubijon wat kam nanga ong ma phi yang ne kos lem to kos le yu ma phi kom tu si singi ar singi si tayo atayo kuakot ong kota lan nang ta mangi kane la ai dan kam kot re wong te kade kata ka ba masulingo manu ba pan kata ka ILP te kade kata ka ba na kwa bangan pensyai hang ni ya kata ka jing kesyan jonga tatanga kesyan ni doktor nang lat hi kamot be ba in no mesat in dang penyarap ban bu re susu ki kam ka sarkar lada ka sarkar kampat pensyai kampat ban la ban declare bangi layo ka jala bapura nan numpat ai ka kesyan ya idok tanong lat tang kata kate na ka jing sotho ka jonga ngam shim pen bor yano ye ki pat kata kalong halala ka jing sotho